Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso Po near Fabricate Shillong, ringkat bat ka Victorium, ka Dukan Kitiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hanong Tumay Old Beat House Shillong. United Forum of Bank Union Islam. United Forum of Bank Union Islam. IBA Islam. IBA Islam. Kum shibenta ban penjor ya ka jing yaki persya ya ki jing penbana jong ka sarkar India ban IT no shakikin hon rew shimen ya ki artli ki bankin show pisa ka United Forum of Bank Union menta kasi ka shipotrik unail ber arjar arpuway kala penbana ban penlong ya ka jing sange traikam da ka bakhang khardap ya ki bankin show pisa ha ka khatsan bat ka khatn rew trik unail ber arjar arpuway hakari India baro ka way. Uba Davis Lingdo, ubalong organizing secretary jongko All India Bank Officers Confederation Meghalaya Unit, habaya keren bat kilat pathai khubor ula ong bakane ka jingtmu jongko sarkar India, kabo ya kalaway kabadum yaki pait ba nongken show pisa ki badan hakathai nongken dong bat khamtam yaki nongrep jongko jilla bat hakari India hi baro kaway. Shosho uliya thoru bakane ka jingtmu ban IT yaki niki bankin show pisa jongko sarkar sha ki corporate kan wanra ru ya kedok kam dok jam amtang yi ki breu ki batrai hapok ki bank henrei wat ye ki ba apply ban yo rungkam haki bank kani ka jingi ki jongi hensha ka sedang ba hakani ka union budget ka sarkar kami ka ong ba ki mut banya penlong bank trashmet ya artli ka bank adu menta ki patong gino ki ba Ndai kiong bakit privatize na kit penlong trashimet ya artli ki ni ki bank sarkar ki public sector bank. Tikari ki jingi jongi kabi nakata boleh ba sin ada ye ki bank ki penlong ni ki trashimet kan le hi shiki ni ki corporate si ki ni ki bahe bahan penong ki ni ki spa. Tikata pat kumno kan kata yangi kalong ba ngi ken shwa kumno kan kata ki yu beret beria ki patba nai ong tang yangi ki nong treban. Kawi ba ki jingi jongi kamde nang ta jongi. Kacing ki jongi ki nong tre bang ki nong ket ayu kam dei bang ye ki tang nam ta jongi ande kacing ki jongi kalong nam ta pat ba bro sisen ba ki bang kila privatize ne kila don kajing try tang shimet suki ni ki bang ki bodon ha ki thain nong jongi bro koi ket khang no bari ka ba menta pinda pej mo fi ki thain nong yu dok busuk pat ba bro koi ki bang ki dei betang ki bang sarkar kala bande kini ki bang sarkar ki ba he kala bande ki cooperative bank kalau benda kita nongkondong, hendak you bedok besok, you berat beria, hadu mentahi, yo ay kajing yarap, nakaliang kapisa, naliang ka bank ka debit, naliang jongi, kinong pre bank sarkar, public sector bank. Di sisen bagi ni bank kala private, ibun kini ki bank kita, don lagi thain nongkondong, kit kanglet. Kalau ibu private bank unum kuah ban lek ay ram iba sanajar, bas pojar, kinongkondong jongi kita don kam ramai kat no, kita don kam sapo san pojar, bakin rep, bakin priang. Jika abang singi itu kan berat beria ibu itu kan, kita apa hadu mentah pindah pej, lara pilih pej, kamdon kau era ke private bank kapan li ai jeng yarap iki, banai ram, berat beria bakin lap bakin kamai, kadai iki public sector bank, henry sisen ba ka government kamut pun kala privatize gini, kinong berat beria berkoi kila du macam yarap, ni ngisngo ba, boro brio jongani gari, don ka hok, bunyo ka jeng yarap, nak bang, kadai ka right jongi bong, it's a fundamental right. Henry kata ka right pada kaca kini no mentah. Nang tapat mentah kat bagi nang mi kiban ki kena samla jungi, pro kinang yawat kam. Di hadu mentah kini ki public sector bank, but ki public sector undertaking, lain no ki bank, ki public sector undertaking. Ki padon hapo kajingnya pej jong ka sarkar. Kidi makihi ki ba ai kam ya bun ngot ki kena samla. Sisen baladon ki private ki bank ki la kala privatize. Kini ki branch jong ki bank ki dunano. Ya kalau mentah aku ini jaga lah, dah kadon sepotli, lasaikin pun otak lain teli. Kalau kita buat orang lain teli, new teli kita kang kata kemud, kakamba kita even yo mensyua hak kita new teli kita bank kita badon, kata orang kalau duno, tesuki sin baga bankan kalau private, kajing yo kam jung kini kena samla rokan duno, kini kena samla jungi jung kari jungi perkhot naya keren tangka, jela jungi prosiri, kini sunu kan. Kani kadai kui kadau bangi perkhot ni ale bangi persyai kani ka jimut jong bank ban kala trashimet. Halor kata apa? Suki kat bakanang kala privatize kini ki agriculture loan, loan namta kini ki nongrep perkhot kan dunano.
แต่กันนี้ก็จึงทุ่มจงกับสการที่บัดเป็นคลาส privatize มีสงบก็ได้กับปัญญาเป็นยี่กี่ปัจจุบันประคอยปัญญาเป็นยี่อุดกบุษกคำตั้มอุดกบุษกกันนี้ก็ลองตั้งบันเป็นสงบตนัดเป็นสงบให้กันนี้กี่ฮัสปะก็ลองเป็น very pro corporate and anti people กันนี้ก็ดาวบางอย่างนั่งตาปันพวนเชิงยี่นงเตรียบางกี่ไปเลยโดนนุปาปัจฉิสินบางกี่ละโดนกันนี้ก็ privatization กันขตาบายก็การคอมตรีกัมจุงยี่กันขตาอีกหกจุงยี่วัดสกีกินี่กี่ใบโดนบางยี่มังยี่ใบเตรียบบ้างยิมทิพชูkalau ujung ni kan nampak no. Sisen ba ulah sim terakhir u briu simet nei de kini corporate kar kom trekam jungi bank kalap her nginum la bangin yarap iki pajba kum bangin yarap mentah pat nangi rubun kim ban se kin yele khata rokom bangin nginum ban se bangin haban ino ay kaninga kam ngin habi mi shoi dengan khata ba ya ka service condition jungi kan khata ba jungi berkhoi ki betri yang bang rengkat pat ki pajba dina ni ka daw bangia ya mi persya kum ni bangin yele persya kan ni don saka strikers ni khatsan kan riu dagan ni ngakwa ban kuntu ya borok ki pajba ki basngap ki kan ni bahkan ni ke jingi ki jungi kam detang nang ta jungi simet hendai ka dinam ta pa ka khoi bun ngas trai kim tip ba balai bang ya ki ro ke don kata ka jimut ba ki nong tre bank ya ki nam ta ka tulop kam de kata ka tulop le ngin yele yu ka tulop ko bari ban yo ngini yo hendai la da la sai singi ka lawei jong ni borok ahni jela ka ni ri la da ka du no ti sinu ka dei tinga sai sien ngan kuntu na kaliam jong ka UFB ka United Forum of Bank Union kepada ka sengkemi jong porhot ki Bank Union jong association jong Meghalaya unit na ka UFB national level na kuntu ya porhot ki pajba pakin ya ikti kam diang kti kam mon kin snok ti lang bani pat kat bagen ya kini jing ki na kermen ba ki pajba kin sungtho ba balai ngi ki ba kin ya kershan ngi koi ka daw bang ya ki ka long ba kani ba ki khot kita ka NPA non performing asset kata mut ki ram ki balaya sniu brio ni mentah borok ki ong ba ka bank ni de bani privatize bale ba ka bank kam don jing yo nong shu bale kam don jing yo nong ba ki bun ki ram ki la sniu ndre jini ki ram ki ba sniu proper person ki de ki ram ki ba shim ki ni ki corporate ni ki ba ha na khamong ha ki number of loan mo kat no tli ki loan ki ba sniu ndre nga khen ye ka jing he jong ka ram ka mong de ki spa crore ka ram ka bangila ai shekini ki corporate ki ni ki ba ha Deki spark crore, kau ikui ke loan juga kalau deki spark crore. Kini ki loan ki bas new. But proper person jongga NPA jongga jonggi bank. Kadai baik tang ki corporate, umdai berit beria. Hoi berit beria, abom lawan siu kadai nak kadau kabau shem jing Henry kini ki corporate pada kita pengikut mengi willful defaulters. Pakim tre aban siu ida ladi. But nak katu ka jing yonong jongga bank. Ki bamlot maki ko operating profit jongi. Dei tang ni ki corporates. Willful defaulters. Nak tahu ika tarung ya dawa ba kini ki corporates ki balong ki willful defaulters ni dibani Kenya ki as a criminal offence maki ki shame yang ni ga yu kadon gini ki kaladon kata ka asset ki bank ba kile komnu shubo ka sniu ko wi ram had por bakala du kumbo maki ki om ngimla ban siu kadon de ki shubo no lais pa kro de ki om ngimla shu ka production jungi la kot gani ka pisang ngimla ban siu dan kami sakawai pat ki leum no ya kani ka jo karam ka balai spa crore outstanding ba ta ka sni ba ka kio magala sni kadang sa salai spa crore kindi shakiwai ki ayu tang ka sau so pokro te shege ganja ka ta ka spa pokro kata kemod ya ka jo ka ayu karam ka balai spa crore mata kala duna kala pa ta so pokro kani ka di bitang ji penyaj balai ba ka sarkar kalong pro corporate kaya sya ikini kadon ke jingi foto jingmut badai nak ni kadau jong gini ki bahe bahan uyap berit beria kani ke jingi ki jungi kadai nam tak pajba ya kata ngak ko benong biang sing ngani jingi ki jungi kam detang nam ta jungi kadai nam tak pajba. We oppose the public loot of the money. We oppose the public loot of the money. We oppose we are defaulters of the bank loans as a criminal offence. We demand. Ya kahok. Ni dawa. Ni dawa ya kahok. Ni dawa. Ni dawa bedai ban recover na iki loan ki basnia. Ni dawa. Ban sim kom criminal offence ki to ban sia iki loan. Ni dawa.